Kinong yalam barang ba harangkat bat kikini jong kakur narlong kila penlong da kalempung jong kajingi kenduk lang jong barok ki parakur kabalatip kum ka dorbar kur narlong ki baha kathem ribhoi destroying kabalong kum shibenta banlum banlang bat bante rasong ki parakur baro kabala penlong ki kate lempung haka arpwei tarik ukala lengkon hajar arpolai haka snong klai ribhoi destroying Hagate kasi na kaliang kinong yalam jong kakur kila penku buram ru ya kilong kenyi bat kilong kemi jong kakur kibalala ban penne pensa bat ban lum ban lang ki parakur parajait nadu kipor ki ba mensua bat dailing ba ka jongki bakum kakur kalala bante rasong bat ban penne pensa ki jingya dai kur tat hadu menta Hagate kasngi la penlait pai ba ru ya ka almanag lani ka kalendar jong kakur jong usnam hajar arpolai ka jaran muting kur narlong ka balalong menta kasni atwoi tarik Januari hajar arpolai long banlum banlang ya kikur ki bodon po them ribhoi ba ki nyi ki pa ki kun samla ki long mi long pa ba ngimdei bandon ka jingle rain namata ka hakakur ko ai balabu nandu andai hentai ka mesek bar kalong ba nagaleng jungi kumikur ngidang wat lat walanti kumno ban pnim ya kakur hapo ka them ribhoi bat khamtam le ban pinslur ru ya ki kun samla ya ki nyi ki pa ba nangne sakmat bangin dim kajai menreu bat khamtam le po gari barok awai te hangne ngi i ba nagaleng kakur i kerpat ba lada ngi pnim ya kane ka kajing kajen ka meeting kur lada ka meeting kur ka klan kajai menreu ru ka klan khamtam le nadu ka snong ka thau hadu ke melang selang bat kamtam le hak state barok kai kawai kai misik kalong ba nagaleng jungi kur ngi kerpat ba kum kun kusa ya kiwei pat kikur ba nginlong ki bakloi ban penlong ya ka meeting banwat ya lagi kur kijai ban klan ya lagi jong kur lada ngi nakapor chakapor lada penlong meeting kur kalong ba ngi penim ya kari ba kijai benreu te nagaleng ka jungi ngi kerpat ba barok khat kikur ki kun samla bangim dei bandon jing larain kata kakur narlong te khnang ba kakur narlong kan pau nang ne sikmat bat ya kan yang meeting jong kakur narlong ngila sedang nadu senam hajar arpau te ngimla ban pelong namar ba kadon lokdau senam te ngila sedang ka senam ladep hajar arpo nong khra bat menta kalong ha senang klai bat nang ne sikmat ru nagaleng junga kum presiden jong kakur ngi dang khmil enti ban pendim susu ban pengklai su opo kur khnang ba ka kur bar kajai menreu jungi hap hapo tang kur jungi barok khat ki jai menreu lada khlain ka kikur kamut kajai menreu ka khlain bat kari ka im kata ka dei kamisai ba nagaleng kur narlong kai pi barok khoblai sibun